Kini gede ke All India Radio Shillong ke kubur ban puli di bibiana rin tiang. Kimat bakong san jong ke kubur ban dag step. Pautan mai sa puing wet ki balayo ya ke COVID kat kendai hinin ke sni ha ke jila miglaya. Ki baro ki badang don ya ke COVID kat kendai sya ke san spa prau pongun. Kin mau ke miglaya ya Dr. Don Kuporoy ha ka lingko dap shis nem ke jing klat no ke jong. Hier ki bri bula klat no na ke jing pang COVID kat kendai sya ke sangut hanaglan. Ki kubur bamnya. Pau tumai saupuing ngut kibatam saupuing ngut kibalayo ya ke COVID kat kendai hinin gesngi bat ringkat kini kinong pang badang don ya u COVID kat kendai baro ha ke jela kilakot syakasan spa prapongut u director jong ke health services u Dr. Amanwar ulapan bana ki saupuing ngut kibapau tumai hinin gesngi lai pun ringut kidi naga district east Khasi Hills kibakan tup ya ringut kibatre hagi armed forces armut kibatre CRPF bat arpu prangut kiriu paitba lai ngut na district west Janta Hills iwe naga district west Khasi Hills but iwe naga district West Garo Hills. Ulapan tibru bana gitu ki bapau semai hinin ki babun ki dei buwan pai na ki wei ki jela pat ki katu pat ni pat ki dei ki high risk contact ki bala kendo bat ki bala don pa ya ke jimpang COVID kat kendai na ni grams bat na ki wei pat ki jaka katu kat ni ki nongwan ya tho ha Greenwood Resort. Na ki sanspa pra pongut ki badang don ya ke jimpang COVID kat kendai u director ulapan tibru ba ka district East Khasi Hills ka don South Spa nyup kendai ngut ha ka ba ar spa sau pulai ki dei ki shipai BSF lai pu ar ngut ki armed forces but arspa saungut kiriu paitba ha district West Khasi Hills saungut Ribhoi district sanpu arngut West Khasi Hills khatlaingut East Janta Hills khatsangut West Garo Hills khatwengut South West Garo Hills saungut East Garo Hills iwe but North Garo Hills iwe DHS ulapan tip syushuru ba ki hinriwut ki bathamai ki lakot but baro ki shipai BSF bapau samai hinin gesngi gide na West Garo Hills baro ki bakot kiladon shispa khandai pu arngut but sangut pat ki balaklan no ulapan tib hiru baka jilla kamdon ka community spread hindre ulaban rab ru bada day baka don ka community spread ru kinong tre jong katanat ka kot ka kya kin kwa ban pentikna bala bante lakam ka kinong tre ka kot ka kya ha ga jilla kidang pen khlanyi ki jaka jing ai sumar hakat ki benta bala but insa penbun shu ki jaka ban test ru ya kinong muna ban yate lang bat ka CSIR Jorhat namar ba ki labun bat banam slam ka jing yo jing tip ula ong ru ba ka jilla kan don ka jing yate bat ka CSIR Jorhat namar ba la don pratli ki kor RT-PCR ba la pentre kam lupa hakati ka jaka ka India kala dep pentikna palat sanlak teli kinong muna ha ka wegasni ha ki arsni balalet ka tanat ka kot ka kia ka sorkar pedeng kalong ba ka ni galong ka jingtrei borba lang jong ka sorkar pedeng ki sorkar jilla bat ki sorkar ki union territory ban pentikna khambun bat khambnya ya bun kinong muna ha ki arpusaw kanta balalet ka India kala dep pentikna ya sanlak khatsan hajar tali ginong muna bat ka jing pentikna ka long ka sin jam banding klong ha ka ban lap kham kloy bat pen kerpang marwe jong kinong pang COVID khat khandai lanang khampen khlan ya ka jing don ki jaka pentikna ha ka ri shaka shi hajar lai spa shpodli ha ka ba khandai spa san gide gi bala penya da ka sarkar bat south spa san pat gide gi bala penya de ki ri shimet ka Meghalaya hinin kesni kalakan mau burom yau Dr. Don Kuporoy ubala jilong menteri rang ba ka jila badru unong seng ya sengsan hima perthei UDP ha ka lingku asni yap ba shisnem ka jong ban rakhi burom ya kani gesni la penlong ya ka jingelang duai kerpang ha ka ying sa jong ha ka balai shin bentalang ru kinong ya lam na ki seng san perthei ba pher jong ka jila u menteri rang ba ka jila u Konrad ki sangma u balai shim bentalang ha jingelang duai kerpang ling ba ka Twitter u laong ba u Dr. Don Kuporoy u menteri rang ba berem bat speaker jongka dorbar thau an jong ka Meghalaya u la shakri ya ka jila palat lai post nem u la long u parlok jong pa jong u PA sangma bam kwai hadwar blay but ya u ba ki brio ki burom na ga benda ga jingle red ba jing IT ladi na ga bentau pat ba ka jingshli na kadaw jong ka jingjur jong uslap ha Assam kala nang duna suki wala hadu arpo lang ut ki bri gidang shakta badon ha ka benta badap ka ha ki arpo arthali ki district ki bala khala no ki la ki shaka shis pa saungut bat palat shilak hektar ka jaka rep ka bala sha pinjulor ka don ki don saw pusan hajar ngut ki bri ki badang sa ha ki relief camp jong ka sarkar ki district bashakta khambun
Khamjur kilong ka Golpara Dubri bat barpeta kilat ajingarap hagi district Balashak ta Khamjur ladang kampen buon bat kampen klan de ki bor pinya district ka jingshlei kala khamduna khandiat ha ka Kaziranga National Park baru menteri rangba ka Assam Usar Bananda Sonowal ulali kini yegi jaka Balashak rong hajan ki than betut ka wa buroi ha Lalpukuri ha Bishwanath baru la shim kiai kilat yada banlat na ka jingsha rong no ki jaka badan Harut jenggawa catrang hagopa ringkat kiwei ki menteri kita Uranjit Data bat Keshav Mahanta. Kani ke kubur kawan sepina ke All India Radio Shillong. Ki Beriu bala akhlak no naga jingpang COVID kat kendai hanagalan kala hiar syaka sangun. Ketenat kekot kekia jong gejela kala pentip bana kisan ngut ki bala akhlak no iwei ilong kemi balai pu arsnem kerta ibala akhlak no haka jaka quarantine haka arpu arterik unaitung ibala pau bedoni ke jingpang COVID kat kendai henrei imdei ibala akhlak no nakadaw bayadei badu COVID kat baki sangut kiwei pat kidei ki bala tikna bala akhlak nakadaw jong COVID kat kendai. Kinong pang baro haka jela kila kiu syaka 10,000 saus pa Ndriyo pongut hadin bala pau semai hinyo pusan ngut hinin. Ringkat bat kini baro ki badonya ke jingpang COVID kat kendai haka jela kilong praspa hinyo pupra haka ba praspa hinyo pusan kide ki bam don dak jing shitom kat ba arut kide ki ba shitom mulu mala bat iwei pat ibala khamjur kendiat. Haka juk kepor prangut kila kot nyok na kini ke jingpang kebala penkiu ya ke jingkot haka jela syaka live kendai sya. Baro ki bala kot haka jela kila kiu syaka sanspa hinyo penyongut. Ketenat pekot kekia jung sorkar pedeng kalau ong babaro ki balakot naga jing stom COVID kat kendai hadu hinin kesengi kalakot palat ya ka kendai point san lang ringkat bat kini ke jingkot naga ni ke jing stom kalakiu syaka Henry Pusau point ar laisha hakari shushu ke jing dono ya ke jingim naga ni ke jing stom kalahiar syaka r point r san sha kar hadu hinin kesengi kinong pang badang don ya ke ni ke jing stom ki don saulak kendai pendriu hajar kendai spa prapu prangun menteri ke sorkar pedeng jung ketenat kekot kekia u Dr. Harsh Vardhan uloong makilat yada balashim ha kabadang sedang berhak kapor babiang kala yarap bantia lakam ya kejing sepriang jong kelam COVID kat kendai hakari uloong bagi babun ki balak khlat no nagadaw jong kenyang jingpang coronavirus kala hiar syaka r.r sansha bat ki babun ki bayo ya kini gejing shitom kidi ki bampau dak jing shitom u Dr. Harsh Vardhan uloong de bakalong ke badan kam ban a ya gejing tip shushu ya gejing ma bakambun na gebenta kitu ki bela don lupa ki wegi jing shitom hakamet kum ga pangshini gejing sengat palat gejing sop klen u donut bat ki wegi jing shitom jong donut bala khamjur Menteri ke Sorkar Penang jong ketenat environment u Prakash Javadekar hinin kesengi u apanlat pajba ya ke kaipot All India Tiger Estimation Report 2018 ha ke jing rakhe ya ke Global Tiger Day arhajar arpo u apanlat pajbaru ya ke poster ne ki durwa badai shipang ki miao klau berit bedon ha India ha ke jing rakhe u Javadekar u apantip bak India ke long ying na ke bentah nyau po sha ki kla ha ke perthai barok we bat kalam ninti ya ke perthai ha ke ban pen i ya ki la jing yada betrei kam banyada ya kimrat klau ulo ong ru bau klau ulong umrat bakam kordor ha ke me mariang bat ke jing dan jung hagi klau ki betap ke long kadang babaro ha klau ki long ha ke jing long ke papaka ulo ong bahaus nam shi hajar khandai spa nyo phulai kila don tang khandai tli ki tiger reserve ne gi jaka bala mang kerpang nak betaki kla ha ke ri ke bala ki mentapat shadu san phutli u Javadekar ulo ong ban nalor ki kla ke India ke long ke yeng na ke benta lai pho hajar tli ki hati lai hajar tli ki kindat Bashireng bat palat sans patli ki sing ula ong bakari kalong ka bakloy ban ai jingarap baharukom ban pinkiu ya ka jingdon ki kla haka perthei ka nongba shlong kala kinja jar haka si ba ar jong ka jing khang dam balai sngi bala pinjari da ka sorkar Meghalaya Baro ki office rekam sorkar ki bang bat ki dukan ki lak hang kherdep lut hagani kapor bal ada penden kam men pinjari ya ka jing khang dam hadin bala ki brio bayo ya ka jing pang COVID khat khandai ha ka jela ka jing pinjari ya ka jing khang dam ka ba perking ya ka jing ya jing ki brio bat ki kali ka long ka lat bala shim bente lakam ya ka jing sapriang jong ka klam COVID khat khandai bat kum juru ban but din ya baro ki tu ki bala ikin du bat ki nong pang ki bedon ya ka jing pang COVID khat khandai ka district magistrate jong ka district east khasi
Hills kelapin trekam ya ke hukum hapua ke section iwe sau CRPC kebala hukum ban khang no shwa shipor ya ke yo halat smith ke badan markhab bat kenong ba shlong hadin melalap ya iwe inong pang covid khat khandai belawan thit jur na ke yo bat ibalai kendu bat bun ki breu ha ke yo kabor pinya jong ke district kelapin benaru ya ki bun ki benta jong ke nong ba kum ki containment zone Katu ke kubur kelakut kebelawan sepi nak